kajing penpa o Daniel kadba usim Nebukadnezar udang yotia menbet hakaying dalan paki kajong o bat u la yo I yakawe kajing pos new kaba pentrem bat kaba isher kay hado kata kaba pendo tia pendo dem ya o bat kaba penlang a pisa ya o bat usim Nebukadnezar ulakwa bantip ya kata kajing pos new kajong o kaba pendo tia pendo dem ya o bat ula pha khot yaki longdo ki lebi bat ki khalki bat ki sim baro jong ka perthe ba un ya thu haki ya kata kajing pos new kajong o bat ki ne ki longdo ki ongko sim ya thu ken ya kata kajing pos new kajong phi bat usim Nebukadnezar pat ulong lada phimla ban ya thu ya kajing pos new kajonga bat ngan sa penyap ya phi bat kumta ke lawan ya lam sayo Daniel bat u Daniel ulaya thu ya kata kajing pos new kajong u kadba nang mi kisngi kipor bat usim Nebukadnezar udang pos new bat u Daniel ru udang pan bor na uble ban yo ban jubab ya kajing pos new kajong usim bat usim Nebukadnezar udang khot chuchu ya kine ki shakri kajong u bat iki longdo bat iki khalki bakin batai ya kata kajing pos new kajong usim Nebukadnezar henry omdon bala ban jubab ya kata kajing pos new kajong usim Nebukadnezar usim Nebukadnezar ukwa ban tip sapang une uding ubahe bat une uding ubadon hamar pedeng ka perthei obala he lasan chadru sahid beneng bat kibri baro ka perthei kilayo iyo kamut usim Nebukadnezar ka jingle ka jong u ka jing le don bor ka jong u ka jing sha ka jong u bakine kibri bakine le pop ha Babylon bat kile kam aru ha Babylon kamut labana nam lut baro sa ka perthei kane ka jing ka parsi hang ne uba oble ula penpau ha u bat kine ki sim kine ki mrat ki ba phet sa une uding ba kamut ka theu ya kibri bat iki sim ki bakra bitri bat iki baduk ki barang le banwan sa Babylon banele kamauria bat hangta usim Nebukadnezar bat u Daniel ula patay u uble upha thalem ya une uding ba ha Babylon namaria usim bat une usim Nebukadnezar uble ong to thalem no ya une uding ba ha Babylon yo thalem no une uding ba ha Babylon khnang bakine ki merat barit ki merat ke bahe khnang bakin phet no kin do ya kata ka chaka dem ka chaka snachkum ka chaka sa ka jongki bot ka chaka song angel na beneng ula perta be no ya ki merat na u bat be ya ki sim ki barit na kitnat jong u matsa ya ka dingkhong kamut une uding bat u angel bat uble ula pha thalem yo ne uding ba bat u angel ul ong matsa ya kata ka dingkhong mot utrai jong kata ka ding ba bakila thalem khnang ba uta udingkhong mot usim Nebukadnezar uyo biang ban long sim hadin habot onda ula wan phai na kata ka ri kenja ka ba ula le bam phlang shaklau ba ula long kum udingem kum bala long kum ki masi bam phlang hari kenja bat usim Nebukadnezar ulalong pej ulalong thik kum umrat khlau bat ulale sang kaleng ka khlau andre hakata ka porba u angel ublei bat ublei ulabitar ya usim Nebukadnezar kila pensitom ya u bat u angel ulawan hakmat jong usim Nebukadnezar bat usim Nebukadnezar ulale sang dakata ka jingbom tibriu ko jong u sakaleng ki khlau putap bat ulalong kum umasi bam phlang hari kenja markum ta kane kaktin kala orlong ha usim Nebukadnezar bat u dabe no ye ki para breu bat u la bam phlang marwe kum umasi ka jer kala hap halor kamet jong u bat kisniu jong u kilasan kat kisner pukni bat ki tersim jong u kila jrong kat ki tersim jong kisim bat hangne usim u bat hangne u Daniel ulayathu bakane ka jing pos new ka jong usim bat saphang uta uding ba uladon hakata kasnong Babylon kamut une usim Nebukadnezar bat uble ulabe yakine kisim mut ulabe yakine ki sim bat kine ki pacha bat kine ki
bakrau bitri haka Babylon bat kine ki barit ki bakrau bitri bat kine ki baduk ki barang liru ki la thang uble ula thang ekane ka snong Babylon bat ki bru ki la ya phet shakan nakane ka snong Babylon hangne bat ki perta bat ka Babylon ka la kalon kat kane ka snong Babylon ka bakrau ka la kalon mut hangne ki bru ki la ya phet ki la ya yut nakawe ka chaka shakawe ka chaka kim shem nut chu bansa ha Babylon bat une usim Babylon pat ula sang kaleng ka snong Babylon bat ula bam phlang kum umasi hari kenja pe hangne ka dur pila yo usim Nebukadnezar bat usim Babylon ula phet wir na kasnong Babylon namar uble ula penjot eka bat ula bam yu phlang kumbo umasi ula bam phlang hari kenja bat une usim Babylon bat usim Nebukadnezar ula phet keleng ka jaka shem lap jaka shu bat tip shu shano usong shano usa abat ula phet wir shaklau kum umasi bat ula sa hata hari kenja marwe bat une uding bala penbi hangne ba udloi udei ut thit jong utu uding ba ki la thlem pat usne u Daniel pat ula patai u phin sayo biang ban long kum usim haka Babylon phin sala biang ban wan phai sachisin chaka Babylon bat phin salong usim hangta phin sa chakri bat phin sa manedem ya uble jonga bat chirta haka jing ka jong phi bat une usim Nebukadnezar ngan oi phi shem la yap haka to kapor henry u shusha penchitom bat u shusha penjot kata kasnong bakrau bat kata kasnong Babylon bakrau ko jong u bat une usim Nebukadnezar ula le phet keleng kasnong keleng ki thau bat keleng kita ki ri kenja bat ula le bam phlang kum umasi shakata kathan bat ula long ru kum umrat hakata kathan ka ba u don bat ka jing krau jong kane kasnong Babylon kajing miat kajing bha jong ne kasnong Babylon bat hadin nata kajing sa pensitom kajong une usim Nebukadnezar bat hadin kita ki snem kita ki ya bat hadin kata ka ya ka ba uble ulabu bat usim Nebukadnezar ula wan pha biang bat ula long biang kum usim jong ka Babylon bat ula long ru uta usim ubatip bat uba shania hauble bala kermen hauble bat ula yo ya kata kajing ai na uble habnen bat ula uble ula snyau hun ya usim Nebukadnezar namar ba usim Nebukadnezar ula yo ya kata kajing pin sitom bat ula long kum umrat haklau bat ula bam phlang haklau ondala kut kata kaya ka ba uble ula bu ba ula pin sitom ya ka Babylon bat ula pin sitom ya une usim Nebukadnezar bat une usim Nebukadnezar pat ula yo biang ban wan phai sachisin sa ka Babylon bat ula yo ban longs im biang sachisin ha Babylon tanggine khoble shibon ada pisnyo tenat tasnyo bhalai share subscribe ya kande ka video ka jonga bat ngan ong epi unne hi uding ba udei usim Babylon bat une ubriu bat usim Babylon ula phet chaka khla bat ula long kum using kum umrat bat ula bam phlang kitersim ka jong o kila he lasan kat kitersim jong ki khling kat kitersim jong ka dengem bat kane ka jingpin sitom uble ya usim Nebukadnezar bat u hadin nang ta pat uble ula ple bayang kata kalat ya uble ula map ya usim Nebukadnezar bat hangne usim Nebukadnezar ula tibru la tible bat ula wan phai biang saka hima bneng ka jong uble bat kane ka ktin ka jong uble pat kala ong hangne ka usim Nebukadnezar hadin ang ta bat ula wan phai na khlau na kajing bam phlang ga jong u bat ula long biang kum usim bat u do ong ngayaro bat ngan pendon burom ya usim ka beneng ka ka ba u lale ka long ka ba dei u lale hok barabor bat ula pendem ya ki kenja ki bale sarong bat usim Nebukadnezar ula snathu ya kata ula ong bat uble ula le ya ka bade ula penchitom ya ki ba sarong bat iki ba